Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ka burom bad ka jingïaroh, ka jingnguh ka dei ka jong U Trai. Ngi ai sha U Blei ha kane ka por kaba kynta, ka por kaba kordor, ka por kaba bha. U Blei u ai ïa nga ïa phi ha kane ka por. Ko ki long kpa bad ki long kmie, ki khun samla kynthei bad shynrang, ki hynmen ki para kiba ïeit ki jong nga ha U Trai Jisu Khrist. Para bangeit ba ïeit, ki khun ba ïeit jong U Blei, ki khun kiba siewspah ki jong U Trai, ki khun kiba theh mynsiem ki jong U Blei, ki paralok parajor, ki paramarjan, ha kane ka por kaba kynta, nga kwah ban ong ïa phi, nga kwah ban ïathuh ïa phi, nga kwah ban pynpaw hapdeng jong phi ha kane ka por kaba kynta. Phi tip ne em, naduh ba mih une u snem 2025, nga pyndem ha ka jingduwai bad nga buh ha ka jingduwai. Katba nga nang shong ha ki kjat ki jong U Trai, nga nang don ha ka jingmane ïa U Trai. Katba nga nang aiti ha ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid, ka wan beit ka jingpasiaw jong U Mynsiem U Trai. Ka wan beit ka jingkren ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ka wan beit kata ka jingpynkhih ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ka wanrah beit U Mynsiem Bakhuid ïa ki kyntien ha ka dohnud jong nga. Bad u ong beit ïa ki kyntien, ko khun jong nga, U Jisu u la jan wan. U Trai Jisu, U Blei jong nga, U Blei jong phi, U Syiem jong nga, U Syiem jong phi, U Kynrad jong nga, U Kynrad jong phi, u la jan wan. U la jan wan. Nga ong ïa phi, phi tip ne em, kat man ki por ba nga duwai, ka wan beit kane. Man ka por haba nga mane ïa U Trai, haba nga dem ïa ki kjat jong U Trai, haba nga pynrit ïa ki kjat jong U Blei, ka wan beit kine ki kyntien. Ka wan pynkhih beit U Mynsiem Bakhuid. Ka wan ka jingkyntu beit ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ka wan beit kata ka jingpasiaw ka jong U Mynsiem Bakhuid. U wanrah beit ïa kine ki kyntien. U ong beit ïa kine ki kyntien. U pynkhih beit hapoh jong nga. U ong beit, U Trai Jisu u la jan wan. Ka jingrong noh ka la hajan. U wanrah ïa kine ki kyntien. Bad u wan beit ïa kine ki kyntien ba ong, to long ba khlaiñ ha U Trai. Bad to ïeng skhem. Kine ki kyntien nga kwah ban ïathuh ïa phi, nga kwah ban ong ïa phi. Kane ka dei kaba shisha. U Trai jong ngi, U Jisu, u la jan wan. Ka jingrong noh kaba la hajan. Mynta hi ka long ba ngin ïa ïit ïa lade, ngin ïa peit ïa lade. Hato ngi la pynkhreh ne em? Hato ngi la ready ne em ban ïashem bad U Trai, ban ïashem bad U Blei, ban ïashem bad U Jisu, ban ïashem bad U Kynrad, ban ïashem bad U Syiem, ban ïashem bad uta uba khraw bor, uba don bor? Phi la ready ne em? Phi la pynkhreh ne em? To ïit ïa lade, to peit ïa lade. Ha kane ka por kaba kynta, nga kwah ban ong ïa phi, ki don ki kyntien ba U Trai buh ha ka dohnud jong nga, ïa kaba nga don ha kane ka por ban sam hapdeng jong phi. Te shuwa ngin poi na ka bynta, nga pdiang sngewbha ïa phi ki long kpa, nga pdiang sngewbha ïa phi ki long kmie, nga pdiang sngewbha ïa phi ki khun samla kynthei bad shynrang, naduh ki paralok parajor, ki paramarjan, uwei pa uwei baroh ha kane ka por kaba kynta. Da kane ka jingïeit ka jong U Blei, da ka jingïeit ka jong U Jisu, da kane ka jingïeit ka jong U Blei, kaba nga pdiang ïeit, kaba nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka por kaba kynta. Ha ka kyrteng kaba thiang bad kaba im kaba don bor ka jong U Trai jong ngi ba long U Jisu Khrist, nga ai khublei ïeit ïa phi, ïa uwei pa uwei baroh ha kane ka por kaba mynta. To ngin poi sha ka bynta ban shahshkor lyngkot bad ban sngap lyngkot. Nga te nga ïawer ïa phi bad nga kyntu ïa phi, pyllait ka por ba kordor jong phi ban shim bynta bad nga ha kane ka por kaba kynta. Kumne nga ong ïa phi, u Mynsiem jong U Blei u wan pasiaw beit, u wan kyntu beit, u wan wanrah beit ïa ki kyntien, u wan pynkhih beit hapoh jong nga. U ong beit ïa ki kyntien, U Trai Jisu u la jan wan. To long uba khlaiñ ha U Trai bad to ïeng skhem. Ha kane ka por nga kwah ban ong ïa phi ki long kpa, nga kwah ban ong ïa phi ki long kmie, nga kwah ban ong ïa phi ki khun samla, nga kwah ban ong ïa phi uwei pa uwei baroh ha kane ka por kaba kynta. To peit ïa lade bad to ïit ïa lade. Hato la pynim ne em ïa phi? Phi la ïoh pdiang ne em ïa ka jingpynim? La pynim ne em ïa ka jingim ka jong phi? Bishar ïa lade, kylli ïa lade bad ïit ïa lade. Ïit ïa lade, kylli ïa lade, bishar ïa lade. Hato phi la pdiang ne em ïa ka jingpynim ka jong U Blei? Hato la pynim ne em ïa phi? Lada phi ïohi ïa lade, ym shym la pynim ïa phi. Phim pat pdiang ïa ka jingpynim jong U Trai. Phim pat ïoh mad ïa ka jingpynim jong U Trai. Te lada U Trai u wan, lada U Jisu u wan, u shem ne em ïa phi? Phi lah ne em ban ïashem bad u? To peit ïa lade. Te nga ong ïa phi, ka kabu ka dang don, ka lad ka dang don ïa phi ban pynim ïa lade, ban pdiang ïa ka jingpynim jong U Blei, ban shim ei ïa ka jingpynim jong U Blei. U Blei u dang plie ka lad, U Blei u dang plie ka lynti, U Blei u dang ai ka kabu ïa phi. Ka ktien jong U Blei ka kren, pule kata phin lap. Na Ki Kam ki Apostol 2 lynnong, dkhot kaba 40. U Petros u shakri jong U Trai u ong, da shibun kiwei pat ki kyntien u la kyntu, u la ong ïa ki, to pynim ïa lade na kane ka pateng bynriew bad kaba kynriang. To pynim ïa lade na kane ka pateng bynriew kaba kynriang. Ka kabu ka dang don ïa phi, ka lad ka dang don ïa ngi. To pdiang ïa ka jingpynim bad to pynim ïa lade. Nga ong ïa phi, lada phi lynñiar ha khmat jong U Blei, phi ïam ha khmat jong U Blei, phi khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai, phi wad ïa ka khmat jong U Blei, U Blei u ïohsngew ïa phi. Une U Blei jong ngi ba dap da ka jingïeit, ba dap da ka jingsngewsynei. Haba u ïohsngew, u pynim ïa phi. U Paul u hikai ïa kata. Ka shithi u Paul apostol sha ki nong Rom, 10 lynnong, dkhot kaba 13. Namar uno uno baroh ba khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai, yn pynim ïa u. Yn pynim ïa u. Kine ki ktien ki jong U Blei, kine ki ktien ki jong U Trai, kaba ai jingkyrmen ïa nga, kaba ai ka jingkyrmen ïa phi, ka ktien ka jong U Blei. Phi tip ne em? Lada phi lynñiar ha khmat jong U Blei, phi khot ïa ka kyrteng ka jong U Trai, U Blei u ïohsngew ïa phi bad u pynim ïa phi. Pule kata phin lap. Joel 2 lynnong, dkhot kaba 32. Kan jia ïa uwei pa uwei, kan jia ïa phi ruh, kan long ïa phi ruh. Uno uno ba khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai, yn pynim ïa u. Kine ki ktien ki jong U Blei. Nga sngewkmen bad nga kmen haba nga pule ka ktien ka jong U Trai. Haba nga pule ka ktien ka jong U Blei, ka wanrah ka jingkyrmen, ka buh ka jingkyrmen. Kan jia ïa nga, kan long ïa phi, lada ngi khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai, yn pynim ïa phi. Naba ha lum Seion kin long kein kita kiba lait ïem. Haleluya. Haleluya. Te ha kane ka por kaba kynta, naduh ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang, Lada phi ïohi lade ym shym la pynim ïa phi, lada phi ïohi lade phim pat pdiang ïa ka jingpynim ka jong U Trai, ha kane ka por kaba kynta nga ong ïa phi, wat pynslem shuh. Wat buteng shuh. Wat kheiñ sting shuh. Wat leh bym suidñiew shuh. Wat leh bym patiaw shuh. Mynta to pynim ïa lade. To pynim ïa lade. To pdiang ïa ka jingpynim jong U Blei, ïa kaba u ai ei. Phim donkam ban thied. U ai ei ka jingpynim. Kumno ai ei? Da kaba u ïarap ïa phi. Da kaba u kyrshan ïa phi. Da kaba u pynshait bor ïa phi. Haba phi khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong u, haba phi pan jingïarap, haba phi lan ïar khmat jong u, u ïarap ïa phi, u kyrshan ïa phi, u pynshait bor ïa phi. Kaei kaba jia ïa u Petros mynba u ïaid halor ka um? U ïohi ka khih ka eriong. U ïohi khih phalok ka duriaw. U kynmaw ka jingjylliew ka duriaw. Ka wan ka jingsheptieng ha i. Haba wan ka jingsheptieng ha i, wan ka jingartatien. Haba wan ka jingartatien, u la sdang ban ngam sha jylliew jong ka duriaw. Haba u sdang ban ngam sha ka jingjylliew bah jong ka duriaw, u pan jingïarap na U Blei ban pyllait im ïa lade. U ïaksaid sha kaban ban pynim ïa lade. U pan jingïarap na U Blei, u pan jingkyrshan na U Blei, u pan ka jingpynshait bor na U Blei, u lan ïar ha khmat jong U Blei, u khot kyrpad ïa ka kyrteng U Jisu, u khot ïa U Jisu ha ka jingim jong u, ba une U Jisu un ïarap ïa ka jingim jong u, da kaba ong, ko Trai Jisu, to pynim ïa nga. Pule kata phin lap na ka Gospel jong u Mathaios, 14 lynnong, ka dkhot kaba 30. U ong, ko Trai, to pynim ïa nga. Ha kane ka por kaba kynta ruh, ko ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang, ha kane ka por kaba kynta, lada phi ïohi lade ïa phi ym shym la pynim, phim pat pdiang ka jingpynim ka jong U Trai, ong ha U Trai kane ka por kaba kynta, ong, ko Trai, to ïarap ïa nga, ko Trai, to isynei ïa nga, ko Trai, to leh isynei lem ïa nga, ko Trai, to pynshait bor ïa nga ha kane ka por kaba kynta. Trai, map noh ki pop jong nga. Trai, sait pynkhuid noh ïa nga. Trai, thaw thymmai noh ïa nga. Trai, pynim noh ïa ka mynsiem ka jong nga. Trai, pynim noh ïa ka jingim ka jong nga. Trai, nga kloi ban pdiang noh ïa ka jingpynim ka jong me. Haba phi khot ïa U Trai, haba phi lan ïar ha U Trai, U Trai u ïohsngew, U Trai u shah shkor. U don ka kti kaba don bor. U don ka ksang kti kaba don bor ban kyrshan ïa phi. Da ka kti kaba u ïarap ïa u Petros, da ka kti kaba bha sbun ka jong u, da ka kti kaba don bor ka jong u, da ka kti kaba don bor, da ka kti kaba bha sbun jong u, u ïarap ïa u Petros ban pyllait im ïa i. Haduh mynta kane ka kti ka jong U Blei ka long kaba dang ïarap ïa nga, kaba dang ïarap ïa phi. Kam pat lyngkot kane ka kti jong U Trai. Ka kti jong U Blei ka kti kaba bha sbun, ka kti kaba don bor, ka kti kaba khraw bor. Kane ka kti ka jong U Blei ka wan ïarap ïa nga, ka ban ïarap ïa phi. Wat duh jingkyrmen. U Trai ba ngi shakri, haba ngi khot ïa u, u ïohsngew ïa ngi, u shah shkor ïa ngi. Kaei kaba jia ïa u Daniel? Phi ïohi ne em? Pule kata phin lap, kitab Daniel 6, dkhot kaba 16. U Daniel, haba u shakri ïa U Trai, haba u im bad U Trai, haba u ïaid bad U Trai, haba u sheptieng ïa U Trai, haba u kohnguh ïa ka mon ka jong U Trai, ki nongshun ki ker sawdong. Ki nongbishni u Daniel ki ker sawdong. Hynrei kim don bor. U Blei Jehobah, U Blei ba don bor, U Blei ba khraw bor, uba ïarap ïa u Daniel. Phi ne em? Ki constitution ki briew ha khmat jong U Blei kim long ei ei ruh em. Ki la kem ïa u Daniel, ki la bret ïa krem ki sing. U syiem u ong ba, ai ba U Blei u me shakri khlem da pud, une U Blei keiñ un pynim ïa me. Ki constitution ki briew kin byrngem ïa phi, kin ong, kin pynshitom ïa phi, kin lehbeiñ ïa phi, kin set jail ïa phi, kin khum ïa phi ha bun rukom ki constitution ki briew. Ha khmat jong U Blei pat de kim pat long ei ei kine. Ka constitution jong u syiem ki la kem ïa u Daniel, ki bret u krem ki sing. Hynrei phi ïohi ne em, ki nongshun jong u Daniel ki la kmen. Ki mut ba u Daniel te la kut, u la ïap artat. Hynrei ka bor kaba khraw jong U Blei, ka bor ka jong U Blei, kaba pynshait bor ïa u Daniel, kaba kyrshan ïa u Daniel, kaba ïarap ïa u Daniel, kaba U Blei u don ryngkat bad u Daniel. U Blei u kdup ïa u Daniel, U Blei u pynkup bor ïa u Daniel, U Blei u khum noh ïa ki ktien jong ki sing. Phi ïohi ne em, u Daniel bapli, haba u don shisur shidur bad U Trai, u ïathiah syaid bad ki sing. Haduh u syiem bapli um ïohthiah. U da pyrta, ong, ko Daniel. Pleng u Daniel u dang im. Kaei kaba jia ïa ki nongshun jong u Daniel? Kaei kaba jia ïa ki nongshun jong u Daniel? Wat ïoh leh kulmar ïa ki briew jong U Blei. Wat ktah kti ïa ki briew jong U Blei. Hynrei kaei kaba jia ïa ki nongshun jong u Daniel? Ki mut ba u Daniel un poi ha ktien ki sing. Pynban ma ki, ki poi ha ktien jong ki sing. Ma ki, ki jot ha ki ktien jong ki sing. Ma ki hi ki thaw kita ki rule, kita ki aiñ, ka long pynshitom ïa u Daniel, hynrei ki ngat pynban ha lade. Peit bha ïa kane. Namar ka ktien jong U Blei ka la ong, pule ïa phin lap. Philippi shi lynnong, dkhot kaba 28. Bad khlem da pynsheptieng ïa phi ha kaei kaei na kita ki nongshun, naba ha ki ka long ka dakshina ka jingpynjot, ha phi ka jingpynim. Kata ruh ka long na U Blei. Ko ki khun jong U Blei, nga ong ïa phi, wat sheptieng ki nongshun. Namar ïa ki nongshun hi ka jingpynjot, ka dakshina ka ap ïa ki. Ha phi pat de ka jingpynim, kata ruh ym dei nangno nangno, na U Blei. U Daniel, mano ba pynim ïa u Daniel? Hato ym dei U Blei? Ïa phi ruh kumjuh. Ha phi ka long ka jingpynim, ka dei na U Blei. Kata ruh ka long na U Blei. Ïa u Daniel ruh na U Blei. Ka jingpynim ka wan ha u Daniel. U Blei u ri sumar, U Blei pynim ïa u Daniel. Dei U Blei keiñ uba leh ïa kine kiei kiei ki kam kiba bha. U Blei jong ngi long ba bha. Ki kam jong ngi ki long kiba bha. Ha ki nongshun jong Daniel pat de, ha ka jingpynjot. Kane ong Philippi, bad khlem da pynsheptieng ïa phi ha kaei kaei na kita ki nongshun, naba ha kita ki nongshun ka long ka dakshina ka jingpynjot, hynrei ha phi ka dei ka jingpynim. Kata ruh ka long na U Blei. Na U Blei keiñ. Isaïah 12 lynnong, dkhot kaba 2. Bad khlem da sheptieng. Wat sheptieng ki nongshun. Wat sheptieng ïa u syiem jong ka jingdum. Nga ong ïa phi, phai sha une uba khraw bor, uba don bor, uba lah ban pynim ïa nga, uba pynim ïa phi. Isaïah 12 dkhot kaba 2. Ha khmih, une U Blei uba ngi shakri, une U Blei uba ngi mane, une U Blei uba ngi ïeit, U Blei ka jingpynim. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. U Blei ka jingpynim. U Blei ba pynim ïa nga, U Blei ba pynim ïa phi, U Blei jong ka jingpynim. Wat sheptieng shuh, wat khuslai shuh, wat jynjar shuh, wat kulmar jingmut shuh, wat artatien shuh. Haba phi ïoh ïa une U Blei jong ka jingpynim, to kmen ha une, to leh kmen ha une, to shad kmen ha une, to hun ha une, to ñiewkor ïa une, to kheiñkor ïa une, to burom ïa une, to ñiew kordor ïa une. Une u long ba kordor, une dei uba long na ksiar jong phi. Haei phin ïoh kat une? U Blei uba kordor. Ha khmih, U Blei u long ka jingpynim jong nga. Ngan ym sheptieng. Ngan ym sheptieng. Ki jingrwai ki jong phi ka pynkylla long ïa phi ka jingpynim. Haleluya. Ko ki long kpa, Ko ki longkmie, ko ki khun samla kynthei bad shynrang, U Jisu la jan wan. Ka jingrong noh ka la jan wan. Lada ym pat pynim ïa phi, pynim noh ïa lade. Pdiang ka jingpynim ei ka jong U Trai. Pynkhreh ïa lade. To long ba la ready ïa lade. Pynbeit noh ïa lade. Pyndap umphniang noh ïa ka sharak jong phi. Long ba la ready ban ïashem bad uta u nongleit kurim. Ban ïashem bad uta uba wan rwah ryngkat bad ki bainong. Un ai ha uwei pa uwei katkumba long ki jingleh ki jong u. Nga ong ïa phi, lada U Trai wan mynta, ngi la ready ne em? Lada U Trai wan mynta, u shem ne em ïa nga? Lada U Trai wan mynta, ngi la pynkhreh ne em? Lada phi ïohi, lada phi phim pat pynkhreh, te nga ong ïa phi, to pynkhreh noh. Nga ruh nga pynkhreh noh. Phi ruh pynkhreh noh. Namar ba lada wan uta u nongleit kurim, un ïalam ïa ngi sha kata kaei ka jingkhawai shongkurim jong u. To long ba ready lypa. To long ba la pynkhreh lypa sha kata ka burom ka jong u. Wat tlot shuh ban shakri ïa U Trai. Wat manthait shuh ban shakri ïa U Trai. Wat leh bym suidñiew shuh ïa ka jingshakri ïa U Blei. Wat kheiñ sting shuh ïa ka jingshakri ïa U Trai. To long phi kita kiba shitrhem bad kita kiba ïeit ïa ka jingshakri ïa U Trai. Kane ka khubor nga wan rwah ha kane ka por ban sam hapdeng jong phi. U Blei jong ka jingkmen, U Blei jong ka jingsuk, un kyrkhu ïa phi ha kane ka por kaba kynta. Nga kwah ban duwai lyngkot na ka bynta ka jong phi. To ngin duwai na ka por. Trai Jisu, nga ainguh ïa me bad nga sngewnguh ïa me. Nga ïoh kane ka por, ngi ïoh kane ka por ban ïatei ban ïasyllok. Ko Trai Jisu, ïarap ïa uwei pa uwei ba shahshkor, ba sngap, uba pdiang kane ka por. Ai bor, kyrshan bor ïa ki ko Trai. Blei, ïarap ïa ki ba kin long kita kiba la pynkhreh ïa lade, ban pynbeit ïa lade, ban ap kata ka jingwan kaba arsien ka jong me, ban ap ïa kata ka jingrong noh ka jong me Trai. A Blei, ngi da thrang, ngi da sliang dik dik ban ïashem bad me. Trai Jisu ba ïeit jong nga, kyrkhu ïa uwei pa uwei baroh kiba thrang, kiba sliang, kiba ïeit ïa ka ktien jong me, kiba ïeit ïa me. Kyrkhu ïa ki A Blei jong nga, nga duwai ba Mynsiem Bakhuid u dang ïa ïalam ïa ki, nang pynshait bor, nang kyrshan bor ïa ki Blei jong nga. Shim kine ki jingduwai jong ngi ko Trai. Na me A Blei ngi pan kine kyrteng Jisu. Amen. Amen. U Blei jong ka jingkmen un long lem bad phi ki khun ka jong U Blei. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.